Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por shisien ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka por kaba kordor kaba nga ïoh ban wan sha phi ha kane ka por kaba mynta. Nga shim ïa kane ka lad, kane ka kabu kaba khraw kaba ngan wan sha phi ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi ki paralok kiba ïeit, kiba thngan, kiba sliang ïa U Trai. Blei jong ka jingkyrkhu un don ryngkat lang bad phi ha kane ka snem 2025. Ba ngi dang ïaid mynta tang kumba khyndiat ki sngi jong une u snem 2025. Ngi ïoh ban ïakynduh biang bad phi sa shisien ha kane ka por, ha kane ka miet kaba mynta. Ha ka jingshisha mynta ka miet ka dei ka miet jong ka jingduwai kaba ngi ïoh ban ïa duwai lang bad phi kumba ngi leh ha kane ka snem 2024. Ba ngi ïoh ban ïa duwai ïa kito kiba donkam, ïa kiba pang ba shitom, ïa kiba duk kiba thngan, ïa kiba shem jingjynjar, shem jingeh ha ka jingim, kiba long kut lad jong ka jingim lane kino kino ki jingdonkam kiba phi don. Te hynrei ha kane ka por kaba mynta namar ngi khlem ïoh ban pyntip sha phi ki paralok kiba thngan kiba sliang ka jong U Trai. Namar ha kine ki lai taïew, ar taïew, lai taïew ngi khlem leh ïa kane ka jingduwai namar nga la pyntip sha phi ngi don ki program jong ka jing, kiwei ki program jong ka jingïaseng, ki program jingduwai sha kiwei pat ki jaka ki bym da bha ka network. Te hynrei mynta ha kane ka miet ngi khlem ïoh ban ïa duwai, hynrei ngan pyntip lypa ïa phi ba ha kane ka taïew kaban wan ngin sdang ïa kane ka jingduwai online kumba ngi ju leh na ka por sha ka por. Te na ka liang ka jong phi ki paralok hangno ba phi don, phi peit ïa kane ka program ha kane ka por kaba mynta. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka miet kaba mynta ngan ai phi tang kawei ka ktien ba kan long ka bor ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ïa ka program jong ka jingduwai jong ka ïasyllok da ka ktien ka jong U Blei ngin sa ïa bteng ha kane ka taïew kaban wan kumba ngi ju leh na ka por sha ka por. U Blei un kyrkhu shisha ïa ka jingim ka jong phi. Kumba nga la ai phi kane ka khubor snem thymmai, kaei kaba U Blei u don ban leh ïa kiba ngeit bad kiba thrang ïa U Trai. Ha kane ka snem 2025 U Blei u leh kaei kaei kaba ym pat ju leh mano mano ïa kito kiba ap kyrmen bad kiba ngeit ha U Trai. Bad kane ka dei ka snem jong ka jingpynkhreh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka dei ka snem jong ka jingpynkhreh. Phi hap ban leh bha, phai sha U Trai, pynrit ïa lade sha U Trai, wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ka dei ka snem jong ka jingpynkhreh, kaei kaei kaba U Trai un sa leh. Bad wat ka jingwan kaba arsien, ka jingrong noh jong U Trai ka la jan palat. Ngi ïohi kine ki dak ki shin kiba ka jingrong ka jong U Trai kan ym slem shuh. Ka dei ka snem jong ka jingpynkhreh. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka snem jong ka jingpynkhreh, ba phin pynkhreh ban phin ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu ki jong U Trai ha ka met, ha ka mynsiem ka jong phi. Ki jingkyrkhu la ka long ha kaba kynja mynsiem haba phi shakri ïa U Trai. Kan long ha kane ka snem ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka snem jong ka jingpynkhreh ban phin san ha kaban shakri bad ban leh ïa ka mon ka jong U Trai. Ka snem jong ka jingpynkhreh ban phin pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha kane ka snem 2025. Ka snem jong ka jingpynkhreh ïa ka jingleh kam ba ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phi don ka jingpang ha ka met, ha ka ïing ka sem ka jong phi, ka dei ka snem kaba U Trai un leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Dei na kane ka daw U Blei u kren pynkhih dohnud ka jong nga ka long, ha kane ka snem U Blei un leh kaei kaei kaba ym pat jia, kaba ym pat ju jia mano mano. U Trai un leh ha kane ka snem, lada phim pat mad mano mano ki kam ba ka jong U Trai, ha kane ka snem U Trai un pyndep ïa ka jingim ka jong phi. Ka donkam tang ba phin shaniah ngeit ha U Blei. Ka snem jong ka jingpynkhiah. Lada phi don ka jingpang ha ka met jong phi, la ka la sahkut, ngan ong ïa phi, kane ka snem U Trai un leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. U Trai un pynkhiah ïa ka mynsiem, ïa ka met ka jong phi kaba don ka jingpang ka jingkhrew. Pynkhreh ha kane ka snem da ka jingduwai, da ka jingpynrit ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei, da kaba sumar ïa ki aiñ ki jong U Blei. Namar ba ka Baibl ka ong kumne. Ngi kynmaw kane ka por kaba u Moses u ïeh noh ha shiliang jong ka Jordan. U khot ïa u Joshua ban ïalam ïa u sha utu u lum bad ban u ong ïa kine ki ktien. Tang ba men long uba shlur bha bad uba khlaiñ, men ym dei ban khaw eit, ban khaw put. Phin da peit na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 31 ka dkhot kaba 6. Ngan pule phi kane ka ktien, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, kaba ong kumne. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur, wat sngew kñiuh lymne wat sheptieng ïa ki, namar U Trai uba U Blei jong me, ma u hi un leit ryngkat bad me. Un ym ïehnoh ïa me lymne un ym kyntait ïa me. Kane ka dei ka ktien kaba U Blei un leh ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka snem 2025. Wat nym khaw eit, wat nym sheptieng ïa kino kino kiba pyntieng pynsmiej ïa ka jingim ka jong phi. Namar u briew lane ka briew kaba shakri bha ïa U Trai ki don bun kiba pyntieng pynsmiej da kumne da kumtai. Nga kwah ban ong ïa phi, ka Baibl ka ong kumne. Wat nym sheptieng, wat nym khaw eit. Namar ngan leit ryngkat lang bad phi. Ha kane ka snem phin ym dei ban sheptieng, phin ym dei ban khaw eit ïano ïano ruh. To tip ba U Blei un leit ryngkat lang bad phi ha kane ka snem baroh kawei. Phin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Pynkhreh ïa ka dohnud. Phin rung ha une u snem jong ka jingkyrkhu, ka snem jong ka jingkoit jingkhiah, ka snem jong ka jingpyllait mraw. Lada phi shah teh mraw hano hano, phi shong mraw hano hano, Trai un pyllait. Lada kine ki snem phi la pyrshang ban lait na ka jinglong mraw ka jong phi ha ka dih ka bam, ha ki ktien ki thylliej, ha ka jinglong ka jingim kaba sniew, ha ka jingpang, ha kino kino ki jingmlien kaba sniew, Trai kane ka snem un pyllait lut ïa phi. Tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, long kiba khlaiñ bad kiba shlur bha. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur bha. Ka mynsiem ka jong phi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Namar kaba U Blei u don ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka snem 2025. Long kiba shlur, wat nym sheptieng, wat nym khaw eit ïano ïano ruh, namar U Blei um ju shah ba phin sheptieng, ba phin khaw eit, ba phin kñiuh mynsiem. Namar ba ka Baibl ka ong kumne, wat nym sheptieng namar ngan ym ïehnoh ïa phi. Ngan long ryngkat lang bad phi, ngan leit lem bad phi ban ïoh bynta ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Barabor ki jingkyrkhu phi la dei ban ïoh ha ka jingim, hynrei dei tang na ka daw ba phi khaw eit, phi khaw put, phi sheptieng, phi duh ïa ki jingkyrkhu ha ka mynsiem ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi. Ki lait noh ki jingkyrkhu. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ha kane ka snem 2025. Phim dei ban kñiuh, phim dei ban sheptieng. Ki jingkyrkhu ki dei ki jong phi ba phin enjoy ha kane ka snem baroh kawei. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. Bad ba U Blei u ong ïa u Joshua, phi da peit na ka kitab jong u Joshua ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 8, u ong ïa kine ki ktien. Tang ba wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah noh na ka rmiang shyntur jong me, hynrei me ïai pyrkhat ïa ka sngi ïa sngi. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ban ïoh ïa ki jingkyrkhu, ban enjoy ïa ki jingkyrkhu ka jong U Blei ha kane ka snem 2025. Nga kwah ban ong ïa phi, wan shajan sha U Blei, te un wan hajan jong phi. Haba phi sumar ïa kine ki hukum ki jong U Trai, U Blei u kular ba un don ryngkat lang bad phi ha kane ka snem baroh kawei. Kane ka dei ka snem kaba U Blei un leh ei ei ïa ka jingim jong phi. Pynkhreh. Namar ba U Blei un sa leh ei ei ïa ka jingim jong phi. Lada phi la ïaineh bad U Trai, phi long kiba skhem, kiba shlur bha. Nangta phi sumar ïa ka ktien ka jong U Blei, phi wan shajan sha U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, challenge ïa kane ka snem, U Blei un leh ei ei ïa ka jingim jong phi. Te hynrei lada phi kynran noh na U Blei, phi phet noh na U Blei, phi khaw eit, phi khaw put, phi sheptieng, phi rit mynsiem, phi kynran noh na U Blei, phin ym ïoh mad ei ei ruh em ki jingkyrkhu ka jong U Trai kiba U Blei u la pynkhreh ïa phi ha kane ka snem. Namar ka don ka jingpasiew ka jong U Trai ha ka dohnud jong nga, U Blei un bless ïa kine kiba shaniah ïa U Trai, kiba ap kyrmen ha U Trai. Namar ba ka Baibl kumba nga ong ïa phi, Rom lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. Ïa kita kiba ap kyrmen ha U Trai, da lei lei un ym pynlehraiñ mukhoh. Namar ba U Blei u dei U Blei jong ka jingngeit, bad kito kiba wan ha u ruh ki dei ban ngeit bad ki dei ban shaniah. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Kane ka dei ka jingai mynsiem ka jong nga ïa phi kane ka miet. Ki jingduwai kiba bun kaba ngin ïaid ha ki mat jingduwai kaba phin sa phah, phin sa share ha kane ka taïew. kaban wan kaba dei ha kajuh ka sngi ba saw ha ka por 8 baje. Ngi don ïa kane ka jingduwai online live stream kaba ngi ju leh na ka por sha ka por. Phin sa share, sa phah ïa kito ki jingdonkam jong phi ha kane ka taïew. Kumba ngi ju leh na ka por sha por, phi lah ban phah ha kane ka sngi ba saw naduh mynsngi haduh 7 baje mynmiet, ngi pdiang ïa ki prayer request ki jong phi. Lada phi donkam, sa phah, leh kumta, ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka taïew kaban wan. Pyntip lang sha ki paralok ka jong phi ruh ba ngin ïoh ban ïa bteng ïa kane ka jingduwai online ka jong ngi, ba ngin ïoh ban pyntip sha U Trai ïa ki jingdonkam ki jong ngi, ïa ki jingdonkam ki jong phi. Ngin sa ïakynduh biang ha kane ka taïew ha ka por 8 baje mynmiet. Ha ka sngi ba saw ngi don ïa kane ka jingduwai online. Kiba donkam ïa ka jingduwai, kiba kwah ban ïashim bynta lang bad ngi, phin sa peit live stream ha kane ka taïew kaban wan ha ka por 8 baje. Bad ngin ïoh ban ïa duwai ïa kito ki jingdonkam ki jong phi. Kane ka dei ka jingpyntip na ka liang jong ka JSM. Te U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi met bad mynsiem ha kane ka miet thiah, ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Khie ka sngi step lashai ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bteng ïa ki kam ki jam jong phi ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Namar ba U Blei un ïoh ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong phi. Blei jong ka jingsuk un don ryngkat lang bad phi. Khublei shibun, thiah suk thiah saiñ. Ngin sa ïakynduh ha kane ka taïew kaban wan, ha kajuh ka por, ha kajuh ka sngi. Blei un kyrkhu. Amen. Amen.